Nabau Trai ulong ubabha. Bat ki Jingrwai Sngewsynei ki ne bom jukut. Hoi ki Jingrwai Sngewsynei ki yai tmai man kasngi. Krau ka Jingrwai ne jong. Ai kublaya pi barolang. Haka kerteng jong Jesu. Obalong unong penem bat utrai jong ka jingim jongi. Bangidwai bau play un kerkuyagi. Such a sin pat. Haka bangin yo ban pelet jemut. Ya kijing hikai nagaktin ka jongu. Ngen yo ban peteng biang. Ya kaneka series kamangilas dang hakanika tayo kapaladep. Halor jong ka team. Ya kaba ngelashim. Naka kitab Jingrwai Sngewsynei. Kalanong kabalay kadkot kabasan popra. Ka kitab Jingrwai Sngewsynei. Kalanong kabalay kadkot kabasan popra. Jeremiah hakani ka Jingrwai Sngewsynei jong uong yakini ki kentin. Trai me iasaid yakikam mynsiem jonga. Trai ublay jong u Jeremiah. Ubalong trai ublay jong pi bat jonga haduk mentah. Ulong trai ubayasaid yakikam kiba uhi utrei hapo ka mynsiem jong pi bat jonga. Niyay penken mau yaka ay kabangilaong haganika tayo kabaladep. Bang Jeremiah kumutaw nong yatolpa jong ki umat. U Jeremiah kumunong yatolpa ubayam nakabanta ki pailan ki jong play. Namarik ki pailan kimtre ban pai shoplay. Jeremiah uyam pat donot haba uyo i yaka jing penjot yaka nongba Jerusalem kajing penjot yaka temple ka jong play ha ka nongba Jerusalem. Kanika kitab Jingrwai Sngewsynei kasdang bat ki kentin hakadur jong ka jingkeli. Hakabaw Jeremiah uong yakaktin kumno hakajing sisya kinongwat benia jong ka testament gabarim kia to yangi bakanika kitab kamangitip mentada ka kerting ka kitab Jingrwai Sngewsynei. Kanika kitab kabahaki jingtok barimtang latip yaka tang da katakaktin kumno bat hakaktin Hebrew latip yaka da katakaktin eka kabamut kumno kanikalong kajing kali kabaw Jeremiah ukali yaw play ubaw syakri kumno bakasnong kaba judap da kibreu kakalalong webreu no kumno katakan nongba kabadap da kibreu kalalong kenja kumno kain kalalong kum kariu kentay kata kabajulong kabakraw hapring kijat benriu kini kilong ki kentin sedang kibaw Jeremiah
ubo hagurukom jingkeli. Hoit kani kapenpau ya kata kajing sosi kabadon hapo kadok not jong namar kajing lek klet ki pailang yau blei le sha ya ki pailang blei ya katakan nongba Jerusalem ban job no ya ka de ki nong shon jong pailang blei kita ki nong Babylon ken hagani ka benta ya ka bang ila jet mani puson u Jeremiah ubadon hapo jong kata kajing lenga kajing pisah kata kabahaka man sim jong kaba umla ban penso tho ya ka shaki wei pat handreu so scam ya ka ni ka wei bau trai ublei ya bau shakri ulong trai ublei ubayasad yaki kam jong kamen sim jong leya tho yangi bau Jeremiah ulong nong ya thol pa ubaki pailang jong blei ki jur ke ben kimla snow tho yaka ei ka ba Ukraine na kabanta jong blei kidon ke jinglang hakaman sim Jeremiah namar ba Jeremiah snow kumba kata kabau blei ubo haman sim jong kalong ke kaba ya ban pen pau ya ka sikit pailang blei ban yato ya ka syaka pertai Henry Jeremiah kawan ka jing so skema ban ong ya kini kentin bau trai ublei iasaid ya kata kakam kabadon hakaman sim jongu yalayo ban ya selok hakani ke sande kepada dia yaki arteli ki jumut ki bangidon kamban snuto na kini ki kentin jong Jeremiah kabeningkong kata kajing iasaid ublei yaki kam hakaman sim katau kaya tho yangi nangidon yo blei ubas ngau tho yaki jingyale jingyak sa kibadon hapo kaman sim jongi kibaki wei kimla ban ngau tho ki wei kimla ban shampang andreu blei usau tho yagata kabadon kaman sim jongi yagata ka jing Trai ka jong blei hi hapo kaman sim jongi tang ba blei batang ba ubas ngau tho yakata kabadon hapo kaman sim jongi Henry ngidon ryo blei haka jumut kabaar kabangile selok ubatip ha yaka jing trang kabadon hapo kaman sim jongi blei Jeremiah blei ubatip ha yaka jing trang jong kabdonot u Jeremiah kumtaru ulong blei jong hadok menta ubas ngau tho batip shaikdar yaki jing terang kibadon hapo kaman sim jongi hakane pat kapor jong kajing selok ngidon saar teligi benta kabangin yo ban pelek jumut kabeningkong kabenta kabangin ya selok hakane kapor kalong habau Jeremiah ong mau Trai ublei iasaid ya kata kam hapo kaman sim jong katau ko ki prabangit yang Trai ublei ubapen scam ya kajing Trai jong uhi hapo kaman sim jongi blei ubapen scam ya kajing Trai jong hapo kaman sim jongi Jeremiah habau we shem we kendo yaki jing yaki jing bomla ki breu ban pediang yu bari ka kubor ka bau kren ka bapen ihi yaki jing syakan taj jong na ki babon hakita ki por
kiba baru ya tol pa kadon berbor kata kajing iasaid hapo ka mynsiem jong kadon berbor kata kajing konyo haga mynsiem jong Henry play utrai jong Jeremiah ulong ba iasaid ya kata ka kam haga mynsiem jong nong itol pa para mangiru niya kendo niya bakong kita kikep hakabangi don kajing so artatin kajing snow kabakom bakiway kimlaban pediang ia kata kabau play utray hapo ka mynsiem jongi ngidon kam ia kajing penskem kajong play ken hakum kata kapor ublay ubangi syakri ulong play ubapenskem ia kata kabau tray hapo jongi ia kata kabau le kajing jongi haka mynsiem jongi wat ada kapertai kamlaban soto kapertai kamlaban pediang yaka Henry ublay ubangi syakri upen scam ya kata kajing tray jongu hapo jong ka mynsiem jongi kenang bangin laban yad syakmat ban pendep ya kajing kot ublay yangi play uba pen scam ya kajing tray jongu hapo ka mynsiem jongi kajing mut ka baarpat play uba iasaid ikikam jong ka mynsiem jongi katau ko kiprabangai yo play ru uba yada ya kata kajing tray jongu hapo ka mynsiem jongi kadon kajing yada ka protection ka jong blay ya kata ka ba utray hapo ka mynsiem jongi namar ki bor jong setan ki bor jong ka jingdong kiale ban pendono ya kata kajing tray ka jong blay hapo ka mynsiem jongi haba ka pertai ka mlaban pediang haba ki preo ka bangi ai ya kajing syakri ki soto baklayangi ban kimla ru ya ka ban pediang ya kata kajing kot ublayangi hakum kita kipor setan musim kabu ya ka ban pendo pendamno ya kata kabau play utray hapo jongi ngrai tongin tip ya kena kajing sisa play ubangi syakri play jong Jeremiah handai ulong play ubaya iasaid ya kakam hapo ka mynsiem jongi baai ya kata kajing yada maukeng ulong kajing yada jongi habawan kita kiknam ba meding haka donot haka mynsiem jongi ban penduk pendam ya kata kajing tray ublay hapo ka mynsiem jongi play ulong kajing yada play ulong ka stick jongi ban yada yangi naki bor jong kajing dong laki wan haka no ka rukom hanga ni kajing jongi play yang hasenda jongi play ulong ka stick jongi uyada ika mynsiem jongi naki bor ki bertemu ban pendono ya kata ka eke bau play tray haka jing jongi ko ki prabagai ko ki para syakri haka kamu tra kidon ki por haka jing jongi habangi snow baki ki badon hapo ka mynsiem jongi ki bau play tray hapo jongi nisu kumba ka pertai barokawai kailek persya yaki hapo jongi kum kata kapor tongin so scam ngidonong play ubalong kachiyada jongi ubaya sad ya kakam jong ka mynsiem jongi unam sya ikibor ka jingdom kibor jong paman laki wan haka nuga rukam ban pendono ya kata ka jing tray ka jong u hapo ka mynsiem jongi un yada yangi un ri un somar ya kata kajing tray ka bakodor ka don hapo ka mynsiem jongi kenang bangin la ban pendep ya kajing kot jong ban yai ne scam adu ka bakut wala paling kajing kajing le ki batur
hakajim jangi. Trai, melong mamiking, ubaya sad, yaki kam jong mynsiem jonga. Melong mamiking Trai, ubapan scam, yaki jing Trai, ki jome, hapo mynsiem jonga. Melong mamiking Trai, ubaya da, yakataka jing Trai, kapame, me Trai, hapo mynsiem jonga. Doblen kerkuyengi, lengba kanika jing selok kanika por. Nakabenta kaburam ka jong blehi